Haka keteng ke jong uji sukres ngai khublei bat ngapriang subhai pi baro syakani ke channel Kasi Gospel Media. Ka khubor ka bangakwa bani sam hagani ke por kalong. Ki Mohkhiew ki pynshisha ya ka Baibl. Ki kita ki jaj Mohkhiew. Ki de ki Mohkhiew ya ki balak pyndonkam da ki archeologist. Ki archeology ki de kita ki start science ki ba ti banlap ya ki mar jong ki jingtei ki barem. Banlap ya ki shiing brio ki shiing mrat bat kumta terter. Katu kani ki bangakwa ban kedo kumnu baki ki pynshisha ya ka ka bala tho ka Bible ka don jingyadei. Nyngkong umau bait stone bala tip ru kum umau jong umesha ubajrong haduk kumba laipot bat arpot ka jingyar bat ki jingtho kumba laip holai tilikilan ki bala tho ausnam praspa sau punyo BC. Lalap do Frederick Augustus Klein ubadai missionary jong kari Germany. Ulalap hausnam sheja praspa nripu pra hadibon Jordan. Uni umau la tho jigmau shapang ka nyngkong jong ka jingyartma ki nong Moab ya ki Israel. Kumbala tho ru ha ka kitab archeologist kalanong Nyngkong hadu kabasan. Uni uma menta udan ha ka na ki museum ha France. Nangta Lakish letter lalap da u James Leslie Starkey house name sheja knai spa lepsan na ki pangshate jong ka beshiba kumba arpso mile menta kadon ha British Museum but ha Israel Museum kani ka shithi ka batai shapang ka jingyartma us Nebuchadnezzar ya ka Jerusalem house name sanspa prapunriu BC. Hooj haka kitab u Jeremiah kalanong balipsaw kadukot ka bahinyo ka Bible ru ka kran shapang kani ka shithi bat laong kumni haba upay yapom usim Babylon ulayale ya ka Jerusalem bat ya kisnong Juda kiba lapansa ya ka Lakish bat kumta tater kade ka shithi shapang ka jingyartma jong usim Nebuchadnezzar ya ka ka baitu khana ka Bible kalong ka jingja ka bashisha. Cyrus Cylinder lani blakot umau de bertha shapang usim Cyrus menta uni umau udan ha British Museum lalab da u Harmus Razam hausnam sheja praspa nyopu khandai nakipang Mesopotamia handai ha uni umau labu jikmau yaga jingjop thma usim Cyrus yaga Babylon hausnam sanspa laip khandai BC. Hake kitab u Isia kalanong besaupu san kadukot ka Nyngkong shispa san posnam shwaban kha yau Cyrus ublei uladabi tulpa langba u Isia kumni u ong utrai ha ubala sle jong u ha u Cyrus banle yu banjok thma ya ka Babylon. Hoon hake kitab u Isia kalanong bakatlai kadukot bakakandai hadu arpwe ladabi tulpa shapang ka hima Babylon bakan saklon ha ka we kasngi batkan omlong shu lanu ru ka Babylon kadan ha ka jela Mesopotamia handai bat menta kani kanong ba kadan hari Iraq ka banjai kumbasan pomail na syati jong kanong ba Baghdad latip ya kani ka Jaka kum ka Babylon archaeological site lalap da Robert Johann Goldway ubade way naki archeologist jong kari Germany. Hooj kumba ka Bible ka kran haki kitab u Daniel kalanong mhenyo kadukot kabasaw shapang using ubadan atli ki thapnyang hangni kadon ka symbol lani kadak umot bala thau da kisim kinong Babylon shapang using badan atli ki thapnyang lalap hausnam sheja praspa nyopo hunrio. The Dead Sea Scrolls lakot akaktinoway kakot kli haduria bayam. Long bahaka step per jong snam sheja knai spa sau punyo laingut ki khna nong Arab ki ba ablang kila rong ban pitka ya ki kram ki badon hakaranap lum karishiap ha ain feshka hajan kherbet kumram
Shajan ki kot phang sepngi jong ka duriau bayam ha Palestine. Kila Syam ye ki thop nyngkong jong ki kot kli. Ke balaja hausnem ubabut labudin da ubeduen. Long ba lalap ya ki jing tho je ki jiu bat ki kitab baro lai no tang ya ka kitab Esther. Ke ka banga kwa ban ong. Makini gide ki jing tho jing tar jong ki jiu ki Hebrew handai. Ya ka bala lumlang ya ki menta. Ya ka bangi ong menta ka Baibl lani ka tien ka ba em ka jong blay. Ka jinwai sam ka bashis pa khat khandai ka khat ka bashis pa andu pho ka ong. Ka jingkulum ka tien jong me ka long ka jingshisha. Ka bomut baro bala tho bala kran ha ka Baibl ka long ka jingshisha. Mat ka wei pa ka wei baro na ka jing bishar hok jong me ka ni junom. Doi boble un kurkhu ye phi iwi pe wei langba ka ni ka khubor ka balkot. Na kamta ka brom jong blay. Amen.